baro ki parlok ki bape ka T3C channel. Sashisin yip diang subhai pi we bat kerpang ru yip ki subscriber ki be ki jam ni. Bat sashisin yip diang subhai pi pastor syakani ka program Dorbin. Ka dor jong ka jing puli bin pa bin. Ngila poi menta syakawai pat ka session ka bapra jong ka series ka baar. Bat hakani ka session ka bapra jong ka series ka baar. Ngin ya puli ngin ya keren pat ngin sngap lu ayui pastori dan banong. Ya kani ka kitab Genesis ka lenung ka bakat khandai. Nado ka dukhat ka balai pau ter bat hado ka bakut jong ka kitab Genesis ka lenung ka baar pau. Sashian sawan sedang apan kan mau pi. Kan long ka bamentoi sibuan. Lada pin puli pin puson ya kini benta bat sampai yang ni program bat ban biang kapur pulut kapur pi sampai yang ni session persyang ban bat bakot bah akti puli ru ya ka buat titat ya kini kan jing ya keren kini session kan long kajing kerko kan long kajing mentoi bat pastor abi dei bakni ka benta na i hang ni ka tho kiten rai jong ki moab bat ki amon kabamot kani ri ju khana pang kini kum kini ka ba ar pat hani ka lendong ka ba ar pho u Abraham bat u Abimelek ja ayu bo ai uni ngin sepet pangkarpa de pi pastor subhaba nyalam jing mod yangi kum mengile session bledap hi nginya persyang man puli pliat ka bible ka jong pi nginya skap nginya persyang man ya skor ayu pastor dan man om subhaba pastor Haswa bing sedang nagani ka dekat ke balai po jong kanika lenong ka bakat kandai kitab Genesis tu session ke wing ikut session ke beladap ya keren Jepang jong kanika kajing pempikir ya ka long serang kalau kantai ka bu yaki haka jingma markani kedai ke ni ki bentai ki bat telap tam ha kajing im ka jong ubrio ka ba ubrio ni ka brio ki sim stom ya ka ban sen syarika lemda ki dei ki baklan kada ki aila de ka bakan kan yo man syong kulai ha kajing im ti ka man sao ska dei ya ti kani hang ni ka khana na do ni ka khat blai phor ka dei phang jong ka tai ti hang ni ka thu yangi ba ulat namar ka tu ka jingja ha sodam ka la pen ir sikat dei u na ba sim pai perkhat ba kan ing kum to kum balai keren ha tu session ka bladam ulat sim pai perkhat rei ula syuphet yap misha ka dikasno soar menta bade namar ka te ka jingja ha sodom ba ha gomora ulat balaki khun kimi kerki na kan his no soar ban pet chulo ban sa stay ban ya katang sim ka khat ka lai pho ko hung ni ulot ula lekki no soar bat la shong sa how ta ulum lem bat ki khun kan thai jong armut na ba ulat ting ban shong sa soar mut ka ka experience ani ka jing oma ta ka jing ka la long hasudom namar ka nikisnong ka hajan yo ka bit ya ka jui kumbala ka session ka beladap haka jing shisha ka session ka beladap kini ki angel la long ki bab pen pet yu na sudam ko mara ki la ong yu bo le pet sha te kilom mo chajrong ande kum ka pau session ka beladap ni ka lenong ka ba khat khandai session beladap ka pau ba u ya sa kan ban le hani pokas nong soar ka bahajang tementa hani pan hani ka session menta ka sedang na kani khana ba ni ulan na kata kasnong soar ba usyong session beladap ko able ki ba chak te kilom teman kajing sengau jong pi kunuk sapi oh ba kajing yu i long kajing yu i ya kajing le kajing ulai ka ba penjat ya sodom gomora ka pen par yang khariat ibu bo yo hang ni ha soaro kanca ki dan kiju ki jat jingo ti long lalen hi ya ha kanu no kajing long bri hi wangi bad ya bangi mat ini ki bad experience ki jing syam ki ba pen kathang than kajing nhưng qua bên dàn bất kỳ thì cả là bên lòng cùng dụ hậu luật rồi tiền đây cái ta cái gì lết cái trong sẽ tây sẽ lu một bên sông hạc ta cái khem hang ta kawan rai cái chân li cái tham mai bên trong cái temptation cái bên đó tu
ya kepengin si i hang ni Họ thì định nhiều ý hướng tu bảo song sa tu belum balik khun kan thei ki jung u berarut gitu ki bapat song kha jung kurim ha kad khot ka balik huai ka ba kham san na ki kala ong ha kata ka kham po u khpa jung i ulah temen bat u briu ru om dan ha ka perthei banon sut sengi kat ba ka rukom ka perthei baro hani ro kren chang kata hai ta kan long kan ni ka jik shom kha ho long kan ni ka jing don kam jong kam net ha ka por klo biang ka por song kha kata kalong natural mo ka jing don kam jong kam ka por biang ka por jong kha kata kalong natural ada ka jing long natural jong kang ta pada ka pen mi ni kum kalat ka kabu pada ban le ya ka ai khalam perkat tengi i hang ni bukan ni ka baling kong ka i mentai hilau jong kupa ya karta ka jong u bat namaru kilong la ka jong jangai nak imlang ka salang don chu nong wan wan nama kilap het na ta ni sino te ka kut nat ka jong ki menta kalong ka ai ki wa pen kersoi ha po jong ki kalong pher ai wa pher sipun ko mong ong men kan to ka jing le ia kata ka jing lingkar ka jong kha jong man ka de ka jing le jong u briu wat ka briu ten rai ka bami na po nang ta kam de ka jing le jong ki tu ki bami po nong sibu ta le bakla ka kan thei bat u sin rang cũng là nghìn cân nội thì khuôn mà khá nặng đâu hỏi cầm lại bằng lòng hỏi cầm lại bằng lòng thì hắn niên nghìn cân bôi cho tay long một ông hatu session của bạn đẹp chụp Abraham vật Hagar Bamiu Ishmael thì hắn niên để long cani y cũng bakawan ra chính em này tao kata ka jing dan kam jong ni ka khun kan thei ka jong u ka jing sko ka jong ka kai thu an nian ha ka jing slok sipara para baya nang yas nang ilong sakti kan ti kaya wer ni tu ngin ya akiat sok wan yok pa jungi bandi ngi ru ngin ya thia lem mat u khana mangin yo sumar sambai ni lok pa kalong ka temptation ka jing pinsoi ka ba la phning ha ka ta rukom ba kin nam la bangai ka hatu la ban kala ban khor parlo masui ka jing thro jong kamet andala biang garta kaya lambak lai ki ka jing lambak lai ki ru to kata ka ban shia shong kha ba mo lo jong kwa ta kam so dei hin dei ki device pada la ni ki perkhat pada da ka en ne pendap ya kata mat ka jing kedo ni kalong kum no ban penam ge riu ni utumen kalong ai da ka kian nomor ubri si sim lo wa kiat te num tip la em ka batip un tip bet ngam tharai ba ubri bu ai le num tip utip bet tang ba ta ubri le ni ka bri ko ba poi che jing bu ai kim la shu ban san syar jelati te tang kata hang ni ru ni ba kani ka terwa ko ni ada kata ka kiat so wain kemudian ka kiat so grip ni bagi ni tiap du khnang bagi ni sumar yo sumbai lok ba pastor syafia chkhbat parlo pastor yang ba uni haga jing bu a so wan la shu ban san syari le de tip tip ko ki parlo sanala ngasio we repi kan mau ho ka jing di bu a ka de kabala menyelam bakla namar minum la ban te la kamel de ngi so thu ila ban tip ni kalong lan yang ni ran si ila de henry nginum la ban te la kam te kan mau mani her krat ho na ka jing bu a hagan ni ka episode ka ban wan ngin yakhmi ka ben long ka jing em ka ya henry ka jing babi la chu ban kala